To sa sisien pat ngadon ni gaban aingu biang yau try nagabenta ke jing ai jing mot ke jong phi ke bubun hapdeng jong ka nika haki comments ke badai hapo WhatsApp jonga lani hapo jong ke YouTube channel ke bangila like haki jing dei bat ke jing ai jing mot ke bubun ngalapet baki bubun hiki kwa bangan ai bet license itu yau ya gani ke jing keren tengenget kat ke bau play u ai ngai ke jing la ngan pendap ya kata ke bekat kum ke jing dan kam di kublai shibon naga benta jong phi gitu ki ba sngap bat ki bekloi ke ban ai gani ke comments aga jing tho ke jong phi te ha gani ke por nga kwa bangan peteng biang ini ke jing hikai nga kwa bangan ai katugat ni ke jing ai jing mat abang peteng biang ya gani ke Jingpynshai haga jing dei bat ke jing ai ya Kawei na ke Shiphew kadai Kawei na ki subject ki bagi brio ki dana pedeng ke jing namar ke jing hiar peteng bat namar ke jing puli ya ke Bible aga rukom ke balang kumjo klem da wat bahaya ki jing shai ki ba ublei u ai na ke ketien ke jau tinga kwa bangan ong ifi ngam penbor nang ni bangan ong ifi de kumno ngam keren persya ngam keren setia genu ke balong persya ini nun ringa pen ibej ya ke ke bangadon ke jing shai ke ba shai kedar naga ketien ke jong play ngadon ni ke ban pen ifi susu aga jing dei bat kani kawai naga shiphongan petengan ai kini ke jing keren jonga ngala keren shapang kawai naga shipho hagani ke voice message ke beladap kata ke deh ke voice ke besan sepak kendai bat mentang ini pai shagani ke voice ke besan sepak shipho ngan ai ka ke part 2 jong kawai naga shipho balai namar ngala keren ba ngilai pet nau Abraham Kambon bat nganget pilashai tingilai pairu haga jinga dei bat u Jacob bat nganget pilashai lada pimsharu ngap biang gitu nang ta de ngilai pai shadu shaga jing ai kabaya dei haga testament geberim ya kaba baro ngiju puli bat ngiju hikai wat haki jingi sengi jingi ya ke gospel ya ke kitab jong Malaki bat ngilai pet bahaya gani lanong balai bat ngalapen i piba hakani ke kitab jong Malaki lada pin pet baha hagani ke Bible ngalade pule piba ublei Ukraine mdei setia ye ki gentle Ukraine ye ke jat benriu Israel ye ke nation ye ke jat benriu balai Ukraine ye ke jat benriu kabaningkong namar ba ke jat benriu Israel hagani ke porjong Malaki ka keren ye ke jat benriu Israel baga jingai no blei bat baga klem pendep ya ke hukum ke bau bleu labo aga jingi dei bat ke wei nang shipho bat haki bobon ki wei pat ke jing ai naga taga dau bleu ong pilong ke jat benriu ke balatim nama bakidang hab apa ke jing tim jong ke hukum ada kimla an pendep ki hab ke jing tim bat ublei Ukraine ru lada pipuli biang ya ke lenong ke baar mal ki do bin kong Ukraine ni ngani ngam tagi priest ki lingdo Ukraine tang na ke benta ki lingdo balai ngan Jingpynshai fi hadiah ni ngani Kawei susu ke ba pipuli na ke kitab Malaki ke dei ba uklem keren ya Kawei na ke shipho ha ke jingi dei bat ke pisa Ukraine ha ke jingi dei bat ki jingmi ki bedai ki jingbam jingdi jingbam ki edible product ki kenja jingbam keren setia ya ke pisa bat ngakwa kan ong fi let's say la banong na pedeng jong fi ki balaban keli ladam ai daga pisa ai gwe na ki shipho tu kumno ka mo nya poisha no namar hagani ke podon ki baong ba hagani ke por ki briu ki pat penan kam pisa ki ai dagi tiar dagi tar dagi mo dagi jingmi nagi langbron nagi jingthong nagi merat ki mreng ngakwa nganong ipi ya pisa la penan kam nadu kitab Genesis
Malaki le tho ye gane den de ki spas nem jeden. Jonga Genesis. Ye ga pisala pendan kam war Abraham abutiet ye ga jingtap naga bendaga Sarah utiet de pisa ye ga ksiar ye rupa la pendan kam na du ki por ba ki shnai ki kum ki coins but la pendan kam ki kum ki pisa ku tia kum to. Pisanar ong bet na kum ta. Ye ga pisala pendan kam na du kitab Genesis. Walit sungut ho bakla. La ajing maham berobor yang pisah per kitab Probab, kitab Ecclesiastes, pindah. Kemudian kita kedaun tapi pulih kitab Malaki, ukuran keren yang pisah, ukuran yang jingbam. Fi udaong ru yang kini kitin, walam ya ke jingbam, mau bahkan long ke jingbam. Tapi pulih itu kitab Malaki wang, walam bahkan long ke jingbam, mau anda pulih ini kenang bahkan long ke jing syai fi mendaga sengi. Lasi tong anda pulih wang. Hagalanong ka balay khat Shiphew Malaki gong wala me ka Shiphew baro sa ka yeng Jingpynshai kanang malong ka jingbam haga yeng jonga ka ktin jingbam food hang ne ka pendan kam ka ktin jingbam uklama wala me ka bay ka Shiphew ma sa ka yeng Jingpynshai bakan bun pisa bakan bun ka account na si bakan he ka account em wang bakan long ka jingbam ti ngakwa ngan ong ifi kani ka jingbam pitip ka mot ayu gane kani ukren lada namar bangamyo sibun man pensandre sa puli mapi nang tay nag kitab Leviticus da pi puli pinlap ye gani ka jingtho ba kani ka jingbam ka ba ublay ukren kadai baki brio kin wanra siya ka ying ka jong blay ban ay gini ka jingbam ban le ayu pitip ublay kwa daga jingbam ban pinbiang yaki Levi naman gi Levi kim tray kim rap kim nang tade gi khon sweat pare gi rekun thai dapat bai gata bakan lang ka jingbam yaki Levi yaki khon sweat pare gi rekun thai bakinyo ban bam bat bakinyo ban pin kadang yalade what let yat like nakaktin jingbam what let yat like nakaktin jingbam kata kadai ka bang ko ang anong ifi kaktin jingbam hang ne kadai ka badon kamba mapilipin sngot ho nagataga daw nga kwa agani ka porba nganda Jingpynshai ifi ba pidei ban sngot ho ba pipuli ka Bible kababut ng tagaday ba Ukraine gani siya judge benriu siya nation jong ka judge benri Israel kabahap haga testament ka berim ngan bukum ni kabahap haga Old Testament law Ukraine gani nakabenta ka judge benri Israel kabahap apo ka hukum jong ka testament ka berim ang no dikikintian kani ke kita Malaki ke Ukraine ke judge benri Israel kidang don haga por jong ka hukum tila da pipuli ya kani pihak ban sngot ho haga nugur kom ka apply sengi menta hatong idon hangno menta ngidon haga ngidang don kum ke judge benri Israel hapo ka jing tim jong ka hukum nengidon hangno menta fi dene ka tagadaw da pipuli yo Matthias kalanong ka basan nakadakot ka bakhan niyo uji soang wat mut bangalawan ya kaban pendam ya hukum la ni ginong tulupangam sumlawan ya kaban pendam no ndrei ya kaban pen scam pi hangta ka pen baklai ki brio ba ngi haban khamle susu ya hukum na mabawan ban pen scam hakaktin English ka klem ong ka King James version ka original Bible ka klem kren la bakla translate gini ba jisu klem wan ya kaban pen scam he came to fulfill it wan yak kaban pendep ya ke hukum ban fulfill ban complete ban fulfill
Keketian fulfillment kamot kabawan ya kaban pendep ya ke kabala dep ong ya ke jing dawa jong ke hukum baro mdan bala syuk ban pendep ya ka mdan syuk bala ban pendep ya hukum mdan jiwa do mentagis ni ubala ban ko ngolo di hukum ke hukum gadan di spa ngani tu ipi mdai tang sip hukum bat ngakwa nganong ipi ngani ko pop mdan syuk bala ban pendep ya ka nak takadaw uji su ke de demand ke ba pelat ingi kalong ba ong apsul pol dengan keren ke hukum ni kadai ka ba apsul pol tho wong ka hukum ka ba bleu ai kadai ka ba peniang ya ka ban pen i ba brio dan lat da ka wepat lights tang ka ba pai show Jesus Christ but dai na ka daw u jisu uan che ni ka pertai mde ban pen scam and dai ban fulfill ban pendep ya ga hukum but hadian ba ula pendep ya ga hukum uyap aga ding na ulang complete ka jingknya ga pada kimrat ka kutno ka jing persang da ka bor brio ban yo ban let show blail ni ban yo jing penim da ka bor la jong kala feel Bible ka ong barong ila laptop barong ila dole na ga buram ka jong play mdan weiru but day na kita daw jisuan ban pendep lut iga jing dawa jong ka hukum but walam hangi iga jing ay bangiyo iga jing penim da ka jing ay ngilait na ka jing tim ngilait na ka curse ngilait na ka bandage na ka jing tem rabar ban ngimlong binding show apo jong ka hukum ka ba dan ha ka jing keren ka jong malaki ban nga kwa nga nong ifi ka ni ka por da perkhat bahaya ka ni hatongi ngi pen kelai gani ketien jingbam manu ba pen kelangan bu gani manu ba pen kelai gani ketien walam ya ka jingin show shi ga yeng ga jonga ong try bakan long ka jingbam ga yeng jonga manu ba pen kelai gani shi ga pisa atau de blay ngakwa nang fide ki brio ki ba pen kelana ga jingbam shi ga pisa mdei setiau blay fide ne ka daw dan gi baong bangi imental ge testament ge betumbai te ke ngide ban ai bet kumtal mal om ta mal ge pisa ngam kren persai ge tai ge pisa ngam kren persai ba pi andre ngakwang ini kren ni ge jing tho ge jo malaki manu ba pen ke lai ge ni ge jing bam ge pisa mdei blay pim dan record apa ke bible bo blay pen ke lai ge ni dan gi baong bau blay kren ye ge we ne ge Shiphew ha ge testament ge betumbai Ukren kan ngini puli na Bible Ukren ni gani tang ngini puli na gospel ga jong Matius ngarong atip gani gal nang ka ba arpulai ga khot bar pulai pe wong kom no gal nang ka ba arpulai khot bar pulai wong kom ni tang ngini puli bahai gani wong kordit ye phiki nong tho bat ki pharsi ki ba arsap na ba phi ai ya ga ba Shiphew na ga pudina ba na ga dil ba na ga kumin but phi ino ye ki te ki ba kham ki ki jong ga hukum ye ga hak ye ga jing isnai ba de ga jing he kala de ken ye phi ban le ki ni ba banom ino ye ki te ki wei don ba hikai bangila de ban le ki ni bat banom ino ru ye ga ba ai ga wei na ga Shiphew balai bo ong jisu ni tangan kelip yo Jingpynshai ka baning kong ha ga ni ga khot ba fulai Ukrainian no ne Ukrainian no ladangan jubab ya gani jingkeli Ukrainian no jisu ne ka bashay kadang ne wong kordit ye pi ki nong tho bat ki parisi ngange mga mafi yang ngim de nong tho ngim de ki parisi mo Ukrainian ki nong tho bat ki parisi ne bagi pendap ye bayo i ge brio bani ai pi saman penbiang bat ba kita penbiang ye ge bro bani panpau ha khamar ge brio ubo ka ktien arsa bang ne ka khora do ta krem kren ge pa ba ang ne kren ge farisi badi ge nong tho balai bite bu kren ge farisi be ge nong tho ngan jubab ye kita ukuran ye ki nama bakidang hap hapo ke hukum kidang don hapo jongga hukum hagani ke por jisu klempat yap aga ding pna nai pen kelai gani ke nongrem hadu ang niu jisu udang hapan le ke hukum nomor udang umpat yap te aga ding pna
ukuran ni gani mdai ki pat ba ukuran ni ki ye Pharisee ba ki nong tho bat ka baar ukuran ni gani pite balai namar ki Pharisee ba ki nong tho ki ha ba ga hukum kita wat no ban peniap yo Jisu ngi nyim dai kum ta ngi te ngi ngai yo Jesus Christ ngi ngi mo ban peniam ngi priang yo hukum Messiah nong penem jingi ye yo lada umwalu Jisu ngi ni position no menta ngi lakut mangi lelegi gentle tingi lakut hi ngim don lat gai gai rum don lat dei namar baki ki ar gini dei namar baki klem priang gini ngi sayo ei mangi ga jingpne ai ngo you blay ga talam bau Jesus Christ Fidena kata daw hatong hidang don lada pi priang gini ga jing tho ne lada pi mut bangi ngi le biang gini hatong ngidon haga hukum ngi de Pharisee hatong ide ki Pharisee ide ki nong tho ba ka baar hatong ide ngidang ha ba hukum kum ngala de ong bene nong ba Matius nong ba san khot ba khan nyau kun mau uci sula de pendep ye ga hukum bar mentangi klem dan syo hukum la dengan penipi kan sepeni sibir la sila dengan lap bangi klem dan syo haga hukum ni dan haga ya jong jing ai ai fi ki Pharisee kidang syate aga hukum bar kidang haban ai gwe ni Shiphew makidang dan aga hukum de ki ha ba tu jing temba o malaki Nabi pet lele kitab Deuteronomy stai jadian itu ba imangan itu fi jing tem la pimla pendep ni ai ngo yo blay nga ngan ong fi ni nga ai ngo yo try ba wan shigene ge pertei uyap aga defna daga snam ge jong Jesus Christ ula sha lut baro ban balut ge jingtem kabangingim la sho ban le e na la dingila condemn ngila kot paruan ban pendap lut ge jing dawa jong ko hukum pada ge jing yap jong usisen ge biang ye ge ban peniang ngi ki baksana khmat jong play Bangimla syu bani yang khmat jong play nama bangi ai pisa ne bangi penbiang kata ringi yang khmat jong play namar la pen im a yang i daga jing ai a ba daga jing ngi rung shata bangi yang bala pen saningi daga snam ko jong Jesus Christ sha nong fi ado mentaga sngi ngam ksan namar bangaya lap ikaktin ge jong play ngam ksan namar bangala ban le bahai ge beduk ngam kesan nama banga tuai gi bri bran pe gajing ngam kesan nama banga don gajing shakri ka ba roi ka ba ya shikhamat nani ka ba he ne ka ba kumno ngam kesan nama banga le iki banga pendap gajing lap am habanga yang khamal jong blai hadu menta ka singibat ngin ya yang kumta khamal jong blai yang tang na ka we ga daw chi su la yap na ka benta jingi madaga jing yap jong u la plait emingi ngi yang khmat jo blay na mar ke jing ai ai ke jo ka ba yai ne cheki bo bam chukot nam kwa bangan twist ig ke no blay bangan tane ka shige jing don kam jonga ngam kwa bangan pen long ki brio ye fi ke besngap bangan penting ye fi bangan threaten ye fi bala da phim ai we ne ke Shiphew pi ha ba ke jing tem ka pensnga si yo play ngan ong be je ta tien kani ga dung ga dot not changa nama ka reduce ka penduna ya ka jing yap ya ka jing sha ya ka jing mi pat ka jong Jesus Christ la da fi ong bang klem a nga ha ba ga jing tim kumno fi pidiang ga jing pen em ha ka nugur kom pi yo ga jing pen em nga kwa pen ngap ai ga ta Pio namar ba pisio pisa yo play. Ne pio ba piklem la show but piwan daga jingkla ga ba mut. Pi light lut naga pop naga jing naga mut banong naga jing te jong ga hukum but pio light lut but piang ubriu buksan. Tang namar ga jing yap jo Jesus Christ. Taga daw nga kren ni
ngakwa Bapindashai. Ngakwa Bapindashai. Nganda pen I bahaya kan. Lesila da pipuli biang yang ni gospel Matias nong bar pulai. Ketika ba ngakwa pinda puri bah. Piu thong ni wang pigi ba arsap igi nong thok ba igi farsi wang na pi aya ga ba Shiphew na ka putina na ka dil ba na ka kumin. Wat hang niru ki farsi ki klam ada ga pisa da ka putina ka dil ba ka kumin kani kam de ga pisa gini gidi ki jingbam gini gidi ki jingthong jingtap. Nga kwa ba pinda tempru ya kata. Uang pi ai ya ga ba Shiphew na ka putina na ka dil ba na ka kumin. Hang niru pilap biang sejisin. Makam de ga pisa. Tapi kan ngikwa bani tani ke beriu, iya kan ni bani penkelai kan ni. Lada pidai ban ai kum ni biap lej wat dil biap lej wat min biap lej wat kumin biang. Ban ngakwa mendaga sengi banganong fi ngakeren ni kan ni namar ngasngut ho. Ujisu kuran haga standard jong ke testament gorem. Haga rukom jong ke hukum. Nagataga daw ngakwa ba Pindashai ngin ya pet ya ga balong practical ya ga bada day shisha. Let's say don ban keli ladangi ai da kini gi jingbam shaga jingi seng shaga balang kumno tharai kakam jau blay kan long ladagi brigum ai da ga pisa. Fi shwaba gan jubab igata ngakwa ganong igane. Hangta ngi haban snut ho ba. Tang namar bangidan ki jingdan kam hapo jong ke jing shekri hapo ka balang. Hatong ada hingi bangin pen kelano ika ketien ke jong play. Hatong ada hingi ban pen kelano naga jingbam sega pisa. Naga dil naga kumin naga nika mau pudina. Naga tai boong umalaki walam iya ke jingin show sega ying jonga. Bahkan lang ke jingbam ke badai ki lebi ke badai ki kun sweat iki riu kentay. Hato tang namar bangi don gi jingdan kam mani tayeng mani siu bainong tray bania mau mani siu ki bill line mani siu ki mau ki bill ki bobon ki ba ngimla ban kiar hato tang namar bangi don ni kita gi jingdan kam hapo jong balang ngin pen kelano e ki ketien jong blay hato kata kala ban long hidai na kata daw nga kuat babinda perkhat ba ya gani ga mga hikay ngam kren song shin ngam keren ni gani ban pen mong ini no ngakwa bangan pen I fi ke jing shisha naman nga puli ko Bible ngalap tengam la ban buri ka fi day na kata daw ngakwa bangan ong fi ngap haye ke iga banga pen I nang ni naman nga sngot ho nda pipoy siya ke testament ga betumay da sngot ho bahaba pi puli yagi gospel kanu ko bo Jisu pi kanu ko bo Jisu kuren haganu rukom sngot ho balay ublay usayo apostol Paul Fiti balay usayo apostol Paul ula jeri ki khat arngot ki apostol ula jeri Petrus hari balay ublay usayo apostol Paul wat katarong ngaju perkhat ban ngakwa ifiru bapin perkhat ba usayo ni ubriu ubat ho lai pawana ga New Testament ubriu bakraw palat pitip ngan sipen I finang ni balay usayo ni lada tipshay baw apostol Petrus uday apostol shakiba otcher gamot shaki jiu kat baw apostol Paul uday shakiba mo otcher shaki gentle shanga bachipi nagataga dawla da pikwa ban snot ho yaga jing shikri blay ga badan haga testament ga batmai ngan bu da ni ktien haga jutang ga batmai ga new covenant haga jutang ga batmai ngi hapan snot ho aga jing day bat ga ni ga jing ai ba wat lada haga testament ga batmai la ni haga jutang ga batmai
Ni ai daga pisa. Ngakwangin umpan kelapat ia keketian ke jong play. Bamentangi ai daga pisa. Tapi pulih ke Bible walau so Paul thought sibun haga jing ai ke kamu play. Piklam lap su hangno ru. Haga ni ke Bible haga New Testament na ni haga ni ke Testament ke betamai. Bahkan thought ia ke wei na ke Shiphew. Tapi pulih itu stisi ke Hebrew tengah ada Jingpynshai pi o Abraham. Henry dapi kwa ban ped u apostol Paul u apostol sigi gentle shanga bachipi siga balang gentle shangi. Ladaga day ba u apostol Paul u Ukraine ni nakabenta bangi day ban ai ya gawai na gisipaw ula day ban kren hangnu cut life power na Bible jung testament tamay to ula day ban ong hangnu Henry habaw kren ni gani ladapin pulililay habaw kren ni ki balang nga gato gupor kandiat ngan sa panipi siya din napipet ya gani hagalanong kam apostol nang kaba arpo pilap baw ong panmani gini kikitin nga nakat kaba life ho aro ong kamni mentanga IT no ipi aga lenang ba arpo kam apostol hadin ba u na militas sabu pha sha Ephesus u khadi kitamen besan jaga balang aswa bun mi no nang ni ukuran daga jing jauman uang mentanga IT no ipi nga pulin khat ka ba life ho ar uang mentanga IT no ipi how play ba ga kitien ga jing ai jang u bala ban yai te ipi ban IP ka benta pedang kita bro bala pen khoi singap o gini kitien ka rupa la ne ga ksiala ne ga Jacob jono ngam chim le ikwa pi te bagi kiti la trai ban pendap e ga jinan kam jang abat ki jong kita ga badan lembat nga haki eke bro ngala pen iruka ma pi bada ga 3 minit kum ta ga dai ban shan ne ga betlot ban ken mau ki kitien u trai jisu bo ong ka kamsuk ban ai ban ye ga bopdiang haga jing shisha mangi gi brio jo playing ide ban sngo tho bahaya gata bagi de ban don ni nong rem baga kamsuk ka ba ai ban ye ga bopdiang u play kwa ingi bengin poichata de bengin community bigi brio ginia wan island ingi ya ngim de ban khia ngi de ban pen biang gi khun swet gi beduk gi rangli gi riu kun thei ban ngan pen ifi utho aga Bible la da pin pule ne da pi pule ka city ga ba ar ki karen ga lanong ga ba khandai la se la pi pule ne fin sngot ho i ga jingmot jong also Paul bu kren tengan da pen ifi ga ne ga Paul ba pin sngot ho fi Ukraine ga pisang ne Ukraine ga pisa bagi ya ai moi kita ga jingker do kiwan ra pisa ya ga tangim la len ni ga balang ga ki senyang sebai ngamut senyang pisa daki balang ha Makedonia ban para ya ga jirap ga kamu play bapinda puli na ga lenong ga bakhandai na ga khat ga ban rio u ong gi ne kikten singap wong tangan puli na du na lenong ga bakhandai na du khabesan wong na mar ka tanga lamut badan ka man gantui kita ki parang begini wan shua shipi begini o krelo pa ga jing ai jong pi ya ka balala kula lapa bakum ta ka takan long balakre kum ka jing ai sngo bha ti om kum ka bale bor shai bai gata Henry le ye ka ninga ong utaw bo bet kandiat unyo at kandiat utaw bo bet chibun unyo at ro chibun uway pa way na pikat baut mu halaga don wat kum ta un ai om na ka basngo si lani na ka penbor na kwa finda yo bai kita om na ka basngo si lani na ka penbor na maru play u it yo ba ai da ka ba kemen ken baru play laban penroi krai ke jing ai baro shipi kenang bahaba pidana lagasngi ke jing da baro hakeke bro pinyo nang roi krai shega jingle bah baro kumbala tho ula bet krai ula ai ke beduk ka hok jong u ke yaisa bom jukat
Ngan pen Kawei ka nong rim ka bangayo haga Bible haga ni ka covenant ka batamai la ni ka jutang ka batamai haga jutang ka batamai ublay ukwa ingi bangin numiat shoot daga jingle henry bangin ya daga jinge kita ka daga jingkwa ka jo blay day ba ukwa bangin im daga jinge but day na ka taga daw la daga day ingi bangin ai haga ni ka testament ke betul la ni agni covenant ke betul ka jingkwa ka jang blay ngi ga dei ba habangi ai show blay mdan shu bangin de ken mdan shu ga jing ken ka dan kam bangin ai kat ku mangi tmu ga do not da ka ba sngau ba da ka ba kemen na mau blay i yo ba ai da ka ba kemen nang ga bible mde da ka ba penbor mde da ka ba pentiang mde da ka ba pen mo ba pen ba te mrau yu pm ka dei da ka ba lai lu na ma pinum yo jingger ku la da pi ai da ka bomban se na jusus nei brio buki kita na prenga jing dok ke bupli kita na prenga jing Enrique la yo jing kai bala da ma vi ha ga jing tim but nei na ka dau ki da tiang ki ta ba na ka dau ki dia khondo yap don bushim na ram ru bani ai si jin seng blame diu bedap ram blame kwa pin wan ai da ram blame u biang na dong sedong blame kwa kum ta u kwa bangin ai da ka ba kemen na ma u kwa ban ker khui pi dapat bai ka tau blame dan kam u kwa ban ker khui pi Tapi ai dah kebekemen ubleun kerkhui pi. Ngaju ongi ke brio berabot tapi ai aga rukom jong ke jutang ke betumai wan ai dah ke bebi ken ai dah ke jingkemen bala tapi ai dah ke jingkemen pinum khap nap pin ai dah ke besebun pin kelut palat bani ke wena ke sipo pin ai namar balai hapi ai dah ke bekemen barang taru ke kata ke jinget ba pi ai pi pin nget ba pi ai ubleun kerkhui pi bala pi ai dah ke jingkemen bat ke kabang kuang anong pikin mau agani ke jutang ke betumai nan juga iru kabang ini don kita ki jing ken jing dia kita ki ublay kwa ingi bangin ya ai bet da kabang dia mde shu daga jing town rai daga jing kamu jong da not but ngada kwa ro bang anong pi hagani ke pa hang ta kan dia ngakwangan keren fi la daga de yang abangan roy mde bangan kemilan ti bi briu na ai ke Shiphew ban siu tu lop yang an reng ngade ban ngai nganget ke namangi im aga jutang ko betul bai na kata kata ngi ha ban hikai ke beri begede ban long lai doi ban aish ke kamu play Bagian ai daga jingpen ki jong ke jingmen na bagi yo jingger ku bangi ai tin ke jong play ha bagi yo jingger ku bangi hikai bara bangi long ke jingger ku shiki u play hi u tai ga do no jingger pre bagian ai bara bagi ai kinum ai ban dia tau ban dia ken bat ban dia banong la yo si po jat dengan ai si hajar bat wat ta shu kan dia ru mde kum ta nga kwa ga no pikin mau ko ba ai show play ga dei pi ha ban ai daga jingmen na pi ai daga ba lai lo ai daga ba kemen Banga da kwa ruba nong e fianga ni pola daga balang kamla survive lada kamla ban im daga jing ai ka balai luit jongki banget nga artatien baka taga jing shikri kada na po jong ke plan ke jong play nga artatien na mangayo iya nga ni balang ke bawah supol tho ni ga dei bagi banget baro ki ai daga jing kemen mdei daga bopen bor mdei daga wena ke Shiphew mdei daga eki ai daga jingkemen bara bagi ai daga jingkemen kadan ke jing roy tedai na kata daw nga kwa ba nga nget pishai nga la kren ni gane fi nga chukwangan pen fi kenda tangin ang bo ye ke brio aga jaka jong ke jing nga kwa firu ke besngap ngani ke pa wali rong biang shaka Shaka jing long brau kain wali rong biang nga kwa igane nga da trang igane bangan pen fi Wap so polo da kren shai ba igane da ka tien ga ba bi puli ga shiti ga jong bu thosh ki galtia ga nang ba lai dong te ha ga khat ben ko a ki galtia ga bo be hato bala pen thame pi ba persha ki mat pi la pen ishna yo Jesus Christ bala sa nar pnayo ba uang daga ni nga kwa pinte pi pidang man sim daga jingle ga hukum ne daga jing pen sngau ga jinge pinda puli ga khat ga Shiphew uang kum no pite uang sngap ngan puli uang namarkat ki balong na gi jingle ka hukum ki long hapo ka jing tim ken namalat ho long bala tim yo we pu we bom ye ne ki bro ki bala tho ha ka kitab ka hukum ya ka ban le ya ki
tiba an ampen kesan ni nurut daga hukum khmat ublay ka paushna naba uba hak im daga jingat ya kataken ngakwa ka paushna ba uba hak im daga jingat mde daga jing tau ya jing ai ga jing bangai ya im daga jingat ni haban ngai ngi dana pa flow ka jong play apa ka jing ma pa jelam jong play ngi tray ka mo play apa jong ka jing kerkhu ka jong play ni haban im daga jingat baru seorang ni katakan hukum kamlong na gajingan. Henry tahu balik iki iki kamot ka hukum kamde kamdan dia deh bagi jingan. Dia ada fikwa pat banle ka hukum tu biap im na ka hukum. Nai mix ke. Nai mix, nai klep. Usaong kamlo ukris ula sius pa ingi na ka jingtim ka hukum da ka bala pelong u ka jingtim na kamta jingi na malatho long bala tim yo way po way basdian huding. Kanang baga jingker ku. Fi kanang baga jingker ku ka jo Abraham. Ha ukris Jisu uyat now Abraham so Jisu uyat like you Moses. Wap so Paul toy gane. Kanang baga jingker ku jo Abraham. How Chris Jisu. Kani awan shagi gentle shanga bat shapi. Mengini o diang iga jingkular yung mensim daga jingay. Takadaw nga Diyos ko tanan mangan piniya gani ba teng ni nga lengo balay ki priyogi kwa banlet biyang siya ka hukum. Bipulil nang basan kaongi gini kiktian galtia iya ka jinglat luod ukris ula pelat yangi. Nama kata tu yang skam baduan ay ba on riam ya pipat aga lengkor jong ka jinglaw mrao. Hakmi ngau pol nga onga pi balada on ot share pi ukris ono mentoy eru pi. Shisha nga plapat hau brio bro ba pediang ga jinga share ba ulong kit ram ya ka banle ya ka hukum bro koi. Pila klat no ukris. Pi ke bakwa ban ksan daga hukum pila hap no naga jingaye. Dapet baha bayo fi hap naga jingaye. Katapan ban ken kadai ka ba tiang. Wat tiang e kata jingtim ga bana no malaki. Kam tiang e kani. Bala da pimat ban paidin biang shaga jing temrao jong ka hukum. Pihap naga jingaye. Wan siya nga perteu da yap kortit anor gede nga jing yap kapala kortit bau kip bangidana pa jing tim jangga hukum ukwaman pelat inang ta snausen ay Israel yi Jew padu mentaga sngi kitang ya yang hang tai bat ngi tip hang ne ngri kasi jantia jangi khamtam le ngi ngim dai Israel ba gado ngi dai gentle bat ngi yo ay ga jing penem tang namar bangi yo ga jing et ban rung shega ga jing ai badai ka daw ngam kwa bangan bu ipi ki bayo sngau bapin rung biang shigi jing le jong ga hukum kam ta ma ga je dai bat ka jing ai namar kan pen poy fi ga jing temrao pin poy ga jaka ga be nga duai ba blay lembang ni ga jing hikai jonga kan ni lam fi ba pin page ba ga bible the page ba ga bible page ini bang keren bang ga dai na gam dai nama gam dai ga ba gam dai te bangan nga syukran ngam kwa ngan syukran ni gane anang bang syukwa ban pendap ga jing keren ayam nga kwa abang keren ni gane ga tin ga jong blay bakan da shai shifi ga ba yos ngau ba pintip baka ay ga bang keren kadai ga ba blay kwa ingi bangin pen pau hadu kan no ga kraw ga jing ay ga jong Jesus Christ hadu kan no try u bangi ngi shekri de blay u baka jing kraw jong u ga ba pimla shu ban mudur ba yap ga ding pna bat ba pelong ngi menta ga sngi bangim long guilty ay ro ya namar ka snam ga jong try te ga shong afi mena ga sngi kum no pinget ye ga ne nagaliang jonga ngala dep an peni bat nga kwa manong ifi nga kwa bagi brio kin ai show play shaka kam ga jong play da ka jinkaman da ka balait lord da ka jing shirham ba pinda ai palat bane ga wena ga chipo na maro play u yo ba ai da ka kaman
Ko blei shibon, u blei un kor khoi pi. Try nga ai ngu eme abai. Me hikai ngi gene ge ktien ge jame. Man nga shus don hang ni gen try ban ong. A blei be eet nga kerpat. Ma meni snei dau men sim me men play ge jing sngot ho. Ye gene ge jing hikai shigi bo bon ba ge brio gene ge ri ge jingi. Mangini o ye ge jing shisha ba ge jing shisha gan plat no yingi. Aga kerten ge dau chi sungi duai. Amen bat. Amen. To blei un kor khoi pi ko blei shibon.